Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Bri U lasyakem nakadaw ba pynkhreh ban pyniap yo Prime Minister jong kari Narendra Modi ha Buxar district jong Jalla Bihar. Barkani kala penlong iki pulit ka Simri Police Station ya ka jingkhanra ya ka yeng jong Bri U. Yang Bri U latip kyrteng kumu aman tiwari na asha padri jong ka Simri. Nakaliang jong USP jong ka Buxar district u Shubham Arya uloong ba u aman ula pynkhreh ya kani ban pyniap yo Prime Minister jong kari bat ru ula iakren bat kishnat nabari ban pendep ya kani kakam ki pulit kila ong ru bau aman ula iakren ru leng ba ka email bat ka CIA jong ka USA bat ru ban le ya kani da ka ba dawa pisa shibun ba da ka ba kular ban pendep ya kani hapo arpo arsngi haka jing khenra ki pulit kila shimti ru ya ka laptop bat ki we ki tiar electronics na ka yeng u aman bat menta kidang paidbah ya kani ka jing shem jong ki hadin kani la kemru ya arngut ki waipat ki badan kti hakaba baroh ngut ki la ra ki pulit ban tokit ya ki khnang ban shem din ya ka ei ka jing shisha